Haga jingle kai perlok hapreng ka Taulus Persia ya ka Roma. Haga ni jingle kai ka Taulus kalala ban pelim ya ka Roma da ar la kawai. Bad ya ka Shigol jong ka Roma la yo ban tep da upol Dybala haga minit ka ba ar penriu. Haga jingle kai perlok hapreng ka Bayern Munich Persia ya ka Monaco. Haga ni jingle kai ka Bayern Munich kalala ban pelim ya ka Monaco da Saul la ar. Hagawai part ka jingle kai perlok hapreng ka Liverpool Persia ka Darmstadt haba phai shikne ka jingle kai ka Liverpool kala yo ban pen khi jar lengkong tang ha ka minit ka basan lengba Muhammad Salah. Batang hadin lai minit kata ka minit ka ba pra ka Liverpool kala yo biang ban tep ka gol ka ba ar Lengbao Jota. Henry haka minit ka ba Shpeu ka Darmstadt kala yo ban tep ya ka gol ka ba nengkong ka jong ka hakane ka jingle kai Lengbao Honsak. Bada hadu ukot ka kela step ka Liverpool ka tam da ar la ka wei. Bada haga jingle kai haga kelamin ka Liverpool kala yo biang ban tep ya ka gol ka balai Lengbao Udias kata haga minit ka basan peu khandai bad dei le magini gi lai gol hadu ukot ka jingle kai ka Liverpool kala job da lai la ka wei haga jingle kai Duran Cup ka ba hab haga group D hapreng ka Shillong la jong Persia ka FC Goa bad kani ga dei ka jingle kai ka ba juat bhan nag mentaki rangile kai jong ka Shillong la jong bakini khun Persia ki rangile kai jong ka FC Goa ka ba dei ka club Baratba jong ka Indian Super League Kabalayo banrong hadu Arsin siaga final jong ka Indian Super League. Haba phai shakane ka jingle kai ka Shillong la jong kala Persiang bante la kam ya ki player jong ka FC Goa Henry Day haga minit ka ba khatsau lengba ka free kick ka FC Goa kala yo ban tap ya ka gol ka banengko lengba Rolin Borges. Ubre player bala yele kai teng na ka North East United baru bala yo ru ban mi khman na ka Kenhun jong ka India. Bad haga minit ka ba Arpeu namar ka jingbom la ki defend ka Shillong la jong bante la kam KFC Goa kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbao Noah. Bad haga minit ka ba ar thun reu saisin Noah. Uli yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai nang banta ka FC Goa. Bad dei le magini gi lai gol ka FC Goa kala tam haga kela step da lai lanot. Haga kela mit ka FC Goa kadang peteng ban tap gol haga ba kala yo ban tap ya ka gol ka ba sau Lengbao Rodriguez haga minit ka ba reu peu pra. Bada haga minit ka ba pra peulai ka FC Goa kala yo ban tap ya ka gol ka basan Lengbao Martinez. Bada hashwa ban kot ka jingle kai kata ka minit ka ba pra penreu Unoa ubre player nakari Morocco la yo ban tap ya ka gol hat-trick ka jongo haga ni ka jingle kai bad ka deru ka gol ka ban reu naga banta ka FC Goa. Hadu ukot ka jingle kai ka FC Goa kala job suk hadu reu lanot Persia ya ka Shillong la jong.